Ka Christmas ka dei ka aïom jong ka jingkmen, ka jingphuh samrkhie bad ka jingsah kynmaw. Lada ha u klongsnam bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka don ka jingïeit, te nga tharai ka Christmas ruh phin sngew ba ka don ryngkat ryngkat bad phi. Sa shisien ngi shim kane ka lad kabu ksiar ban ai khublei Christmas kyrpang sha phi ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep bad ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. We from the Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, we take this opportunity to wish you all the citizens of Meghalaya a Merry Christmas and a prosperous New Year. Ngi na ka liang sa shisien, ngi na ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, ngi shim kane ka lad kabu ksiar ban ai khublei Christmas sha phi ki nongshong shnong jong ka Bri Hynñiewtrep bad jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Kumba U Blei Trai Kynrad u la phah ïa u Khun jong u sha kane ka sla pyrthei ban wan na bynta ka pop jong ngi, bad hooid Jisu u la wan 2000 snem mynshuwa bad u la hikai ïa ngi ban ai, bad u la hikai ki bun bah ki lynti kiba dei. Ai ba kane ka jingtyngshaiñ kine ki Christmas light ba kan paw ba ngi don ka jingïeit ha ïing ha sem, ïa ki paralok ki parajor, bad ba ai kito kita ki kumba ong ka kyntien nongwei, ngan shu quote nangne khyndiat. May the sparkle of Christmas lights and the love of family and friends brighten your holiday season. Khublei shibun, shi hajar nguh.